Kakasi Student Union nong po circle haka live way trip naitung arajar pusaw haka jingleit ben khenrai ki barjala ki buan trebe an klem ki kot kisla ki babyang katkum ka interstate migrant and workmen act Syaja kanai spa nyu khendai kilayo ban bat hadu khat sangut kinong trei bela naka jaka ka bapentrei ya ka politeknik haka snong nongkra hadi boy district ya kate ka jinglei khenra lai lam do president ka nongpo circle usamla John Lingdo harngkat ka jirsan langru daki dekhon jong kate ka seng bat ka jinglei khenra ka dei ben haka shibenta ban khenrai ka labo license bat ki wei ki kon na ki bar jala ki batrei haka te ka jaka Kajingyo ban bat be akrat yakini ki khatsangut ki barjala ka de damarwa kini ki barjala kimdon ki kot kum ki level license ka ipek police verification na ka jaka ba ki dei try ban pentikna ba ki te ki barjala ki de ki bamdon ki daksniu labru ba ki don na prengjungki ki bamdon ki ipek jongkini lani ki adhar Habakran siklap thai kubor somna John Lingdo ulong kumba kaseng haboro kari kasi jantia ka julai ban khanra nakapor sakapor ban pen kan mawi ka sarkar ban pen kloy ai ka ILP bat ban pen trekam mardor ya ka MRSSA arjar khat reu bat ban kan turu ki kontraktor ki bawan ra nong trei ki ban sabar jela bakin pen biang ikhot kisla ki jong kinong bela ilawan ane po snong nongkra ilawan ban khanra ki work permit Joko ni kidikar bertrain ni kibidon kubang kasan rumut. Nakaliang juga keseng gilap bah kebiang bah jaga kuat kaslah kita juga permit. Kembali ayat mental kita dandap benai bah nakaliang ka KSU abarok kabri nyok trap bah gila kendrai kan ka work permit aman bajaka bertrain ke berjala kum sebentar ban berkembang ya ka sarkar train no ya ada kata ILP lane man trekam no ya kan ka MRSA wala na implement house name arajar kan rew ada hadu mata isu beta ka MRSA sudah nak biat untuk belak andai dan yang KSU ilawan mata si men be no ini dikare baru habis ini berkali nak lihat seng ilapan ya kini kinong train berjala ya kata police verification kan kare ba ikut kesla ba kinyo na po tanah nomor ba ni ba kumha kibala kisnem balalik bun ki berjala ki bawan sa tray dan ki bawan song wai ha no ba shlong bun kidei ki biru ki ba don kes ki snong ki sa don ru ki le no ada don ki ba lapan ya breu kum kita mesti bah kita sa rong bian ki rong yomon hane ka stit jungi nagalang kasen jungi ni train ipan ni ka police verification but akin nagalang kasen ki turu ya ki rabasnong ada ki no ki trying ki IY ki pilihan pan ya ka police verification so makin ayo sekarang makin sawai ne ban tray cuk nagalang seng ni sawan program you chief minister kuna sama au wang ha kata galap thai kubor apa baran rung siapa state me kalia umdan kam ya kata ka work permit te habis ni nagalang seng ngimdam ndam bagin yai be ni khanra be ya kini gibar jala birowan tray apa negeri be jung Kena kalian jungir gila pak lum no ek ni kita tar juki gila pak no ben late no mata janmet ada kinuan pai biang ina kalian seng sulian ben jaga Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya